Ka Ïewdilang lane ka Ïewstep kaba ju pynlong ha Mawroh kaba la long kum ka jaka ban kamai jakpoh bad ka jaka ban ïoh ban wan die wan thied ïa ki mar rep jong ki nongrep ka thaiñ. Hynne ka step ha ka por 6 baje mynstep la pynkynriah noh ïa kane ka jaka pynlong ïew halor ka nongrim ban lait na ka ïarung ïamih lymbrum bad ban lah bha ban kiar na ka jingïajan iwei ïa iwei kaba ngi ong ka social distancing. Ha kane ka sngi la wan sakhi naduh i Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District i Kong R M Kurbah, nangta u Pa'im W Syiem Nongshai uba dei u Sirdar jong ka Nongpoh Elaka Nongpoh Sirdarship, nangta u Bah C B Syiem uba dei u Chairman jong ka Nongpoh Town Committee bad kiwei kiwei de ki riewpawkhmat ka thaiñ. Ha kane ka step na ka liang jong ki nongshong ïew ruh ki la wan ban sakhi ïa kane ka jingsdang jong ka jingpynlong ïa ka Ïewstep lane ka Ïewdilang. Ha kane ka step la pynbna ruh ba yn pynlong beit ïa kane ka Ïewstep lane ka Ïewdilang ha madan Mawspeng kaba don ha khappud shnong jong ka shnong Nongkhrah bad ka shnong Mawroh, kaba hap ban ïaid da ka lynti kaba leit sha ka shnong Nongkhrah, kaba dang hap hapoh ka ïit ka hima jong ka Nongpoh Sirdarship. Ïa kane ka ïew yn pynlong beit ha kane ka jaka katba ka jingïada ban lait na ka jingpang COVID-19 ka dang hap ban bteng. Kumta, la kyntu ïa baroh ki paidbah nongwan ïew bad nongdie mar ba kin leit beit sha katei ka jaka bad ban ym ïadie ïathied shuh ha ka jaka kaba la ïadie ïathied baroh shi katta. Thung ki jingrep bad kane hi ka pynlong ïa ngi ban khuslai namar ba phi i ka wat la dang ngi sngew shem jingeh, hynrei ngim banse ban hap khang shipor namar ba kam pat rung kato ha ngi ka jingsngewthuh. Kaei kata ka jingsngewthuh ka long ba kane ka jingpang ka long kaba ïa bit palat palat. Kumba phi ïohi ha ka 3 tarik u bnai March ngi dang don tang kumba lai ngut ki nongpang, hynrei mynta ngi la poi da ki lak. Te na kata ka daw ka state jong ngi ruh ka shim khia ïa kata ba ngi dei ban teh lakam. Katba ngim pat sngewthuh, katba ngim pat wad ïa ki lad lynti kumno ban pynïaid ïa ka kam ban shah ïa ki paidbah ban mih, te ngim pat lah ban pyllait ïa kum kine ki ïew. Khamtam eh ki ïew. Balei ngi khang ïa ki ïew? Kumba phi ïohi hi bad la ïa mad ha kine ki snem ba la leit, por ba la leit. Hangtei ha Nongpoh haba ngi ju pynlong ïew, ngi lap ka khapngiah bha. Ka khapngiah palat palat te kane ka wanrah ïa ka jingsyier ïa ki nongpynïaid ïa ka district khamtam namar ba ngim lah ban bah khlieh mo ban pynthikna ba kin ïeng iwei na iwei 1 meter. Te wat la kumba ngi ïohi hangne kane ka jaka ka long ba heh, hynrei kan shim por ïa ngi ba ngin lah ban bat haduh katta katta ïa uta u social distancing ba ïakren baroh. Kane ka jingpang kam don kjat, kam don kti. Kam don kano kano ka lad kaban ngim ïoh ïa kane ka jingpang, dang dei hi na ngi. Bad balei ka long kumta, ka long namar ba kumba phi ïa tip hi baroh shi katta, ka jinglong jong ngi hi ka long tang shu ïoh kynduh ïano ïano. Wat da ma nga ruh nga sngewtynnat ban khublei kti. Hynrei mynta la mana ïa ngi ban ïa khublei kti. Ngi la hap ban leh da kane ka rukom. Ban ïa, kumba ong ki da khlem namaste mo. Te ngi hap ban ïa bat kti kumne, ngi hap ïa burom iwei iwei da kaba bat kti. Kawei kata, kaba ar ka long ba lada ngi jyrhoh, kane ka umbiah ba mih na shyntur jong ngi ka rah ïa kiti khñiang jingpang, ka bit ha kane ka kti jong ngi. Ba lada ngim sait ïa ka kti, ka bit ha kino kino ki tiar ne ki mar bam ne ki mar shet ne, ka bit hangno hangno ka bit. Yn kane palat ïa ka 8 ne 10 kynta. Ka jingim jong u khñiang ka neh haduh 8 ne 10 kynta. Te kata phi lah ban mutdur. Hapoh 8, 10 kynta, katno jaka ngi ïaid, katno ki tiar ngi ktah. Te kane ka pynwanrah kata ka jingma ïa ngi baroh ba ngim pat lah ban sngewthuh kaei kata ba ngi dei ban sumar. Namar ka jingsuk ka mih hi na nga na phi. Ka jingsuk ïa u nongrep ka dei kaba pynkohnguh ïa ki aiñ jong ka mariang. Ka jingsuk ha kum kane ka por, haba ïadei kaba ngi sngew jingkren na DC, haba ïadei ban ïada ïa kane ka kam, ka dei ka jingsuk kaba ma nga ma phi ngi pynkohnguh ïa lade hapoh ka jingïalam, ka jingthah jong kita ka sorkar hi baroh kawei ban wanrah ïa ngi kata ka jingsuk. Lada ma nga bad ma phi ngim nang pyndonkam ïa ka jingsuk na lade hi, kynmaw nabar ka sorkar kan ym lah ban ai palat ïa kata ka jingsuk. Te kano kano ka jingbha kaba don ha kane ka sngi kaba mynta, ha kane ka ïew, kan sdang shuwa na phi kein. Ym dei ban sdang ban ap ïa ka dorbar shnong, artylli ki dorbar shnong, Mawroh, Nongkhrah, ban pynkhuid ïa ki jaboh jaban, ka town committee. Hynrei ma ngi kiba thied, kiba die kiba thied, ynda la dep ka kam, kynmaw kane ka madan kam dei tang ka ïew, ka dei ruh ka madan lehkai. Bad kata hi kaba nga khot ïa phi, ka jingsuk hi ka mih na nga na phi, ka jingbha hi ka mih na nga na phi, ka jingneh kane ka ïew ka mih na nga na phi. Bad kaba hikai ruh ïa ngi kane ka sngi kaba mynta ïa ka discipline, ka jingryntih bad ka jingpynkohnguh ïa lade, bad ka wanrah ruh ka jingkhuid. U Blei un don kat lem bad kane ka jingsdang, bad kane ka jingsdang ka long ka jingjop ruh ïa kaban sa wan. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Hadien ba ngi la ïoh ka jingïasyllok, ka jingïashong komiti kaba janai bha bad i Deputy Commissioner Ri Bhoi District, ryngkat ki nongïalam jong ka shnong, ki nongïalam jong ka town committee, ngi la pyrkhat sani bha halor ka jingshem jingeh jong ki nongrep. Ha kaba bapli ki nongrep ki hap ban leit die ïa ka mar ka mata ka jong ki, kim ïoh ka jaka bad kim ïoh ruh ban kamai. Namar ba ngi don kane ka jingsngew, ngi la pyrkhat kumno ban wanrah ïa ka jaka ba ki ïoh ban ïadie kaba kham kylluid, kaba ngi lah ban maintain ïa ka social distance. La shisha ka Nongpoh hi baroh kawei ki nongshong shnong ki donkam ïa ka ïew harud surok, kaban ïasuk, ban ïathied ïapet, ïaleit ïawan. Hynrei ngi kum ki nongïalam ngi ïohi ïa ka jingkhamiah ka jaka, wat lada ki paidbah ki shitom, ka kham pajih khyndiat kane ka jaka ruh, ngi sngewkmen ba ki artylli ki dorbar shnong jong ka dorbar shnong Mawroh bad ka dorbar shnong Nongkhrah ki la shim ïa ka rai kaba sngewtynnat na ka bynta ki nongrep, na ka bynta jong ngi ki nongïalam, ba ki la ai ïa kane ka jaka. Ha kaba don ruh ka jingtip lang jong ka dorbar raid Nongpoh bad kumjuh ruh ka dorbar hima, ha kaba ma ki ki la pynpaw ba ki don ka jingsngewtynnat ban ïa ai lang ka jingkyrshan ïa u paidbah. Te namar kata ka daw ha kane ka step ngi la lah ban pynurlong ïa ka jingthmu kaba kongsan ban pynim ïa ki nongrep ki jong ngi kiba pli, ban pynim ïa ki nongkhaïi kiba rit kiba ria, ba ki ïoh ban pynpoi ha ki shnong ki thaw lyngba kane ka ïew dilang, ka jaka kaba madan, kaba bit kaba biang. Hynrei ngi shim ruh ka kabu ban kren sha paidbah ba kin ïa maintain ïa ka social distance, ka jingïajngai, ban ïa bud ryntih, ban pynlong ka jaka kaba khuid kaba suba, bad kumjuh ruh ki bor ba dei peit jong ka traffic, na ka liang police ruh ki don ka jingkitkhlieh lang bad ki volunteer jong ka management committee na ka bynta ban pynïaid beit ïa kane ka ïew bhah. Ka dei kata ka nongrim kaba ngi shim ha kane ka step na ka bynta ban pynsuk ïa ki nongrep ki jong ngi, ban pynsuk ïa ki nongbam, ban pynsuk ïa ki nongkhaïi kiba rit kiba ria, ban wanrah ïa ka jingïatyllun lang ban im, ym tang ba ngi bud ryntih ïa ki aiñ jong ka sorkar, hynrei ngin pyrkhat ruh ïa ka jingmyntoi jong u paidbah. Da kine ki ktien nga shim kane ka kabu ban ai ka jingkhublei bad ka jingkyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Ri Bhoi ba kin ïa shim khia ïa kane, ba kin ym duh jingkyrmen ba ha ki dukan baroh sawdong kiba don ha Nongpoh ki plie kumba ju plie ryngkat ka social distance.